Khublei shibun ïa phi ki media kiba la wan ban ïa sngewthuh lang bad ngi hangne. Te ka jingwan jong ngi hi hangne ka long ba ngin wan dawa ïa ka hok jong ngi katkum ka jingshem jong ngi ha ka shnong jong ngi ha Lapangap. Ngi ki nongrep ngi kynduh shibun ki jingeh namar ki la sngewthuh hi ngi la duh ïa u poh la jong te mo. Ki jingeh kiba ngi ïa kynduh shibun. Te ta ka daw ngi wan hangne ngi wan ban kyrpad ïa ka sorkar ba ban sngewbha ban ïarap ïa ngi ban peit lem ïa ngi ïa kitei ki pynthor kiba ngi la duh. Te kitei ki jaka mynta ki sngi ki sngi ym don beit ka jingïa. Ïa ai ki dang don beit haduh mynta. Wat haduh mynta ruh ki nongrep jong ngi ngim pat ïoh ban leit rep sha kitei ki pynthor jong ngi. Itu ki jaka hangtu ki dei ki area kiba ki hap shano ki, mynta ki don ki area kiba hap. Ki hap shapoh Meghalaya hi namar ngi don la ki patta ki land holding ki ei ki ei mo ki kot ki sla kiba ngi sakhi sabut ki don ki hap shapoh Meghalaya hi. Don ka liang ka sorkar. Mynta ine nga i mynta ka liang SP, na ka liang DC, o na ka liang DC ki wan ban pynlong meeting ïa ka jingïalang. Ban pat lang ïa ka Karbi ruh. Ka meeting ka ei ka rai jong ki ki shim. Ka rai jong ki ka long ba ïa kren ha jeng arliang mo, bud kai ki dei ki Karbi bad ki Khasi Pnar jong ngi. Te ki ong ïa ngi ba ngin ap shuwa, ba ngin ïai shah shuwa shi sngi ar sngi mo. Te ngi ruh ngi ïai shah, ngi ap ïa kata tang ba hadien ar sngi lai sngi ruh kam pat sei soh te ngim banse, ngi hap ban mih noh shakhmat, ngi hap ban wan ban dawa noh shaduh shane sha Shillong ban dawa ïa ka hok jong ngi. Ba saw san bynta. Ba nyngkong ka long ba ngin ïoh ban leit rep leit riang sha kitu ki pynthor jong ngi da kaba suk ba saiñ. Te kaba ar pat te ngi dawa ba ïa kitu kiba ki police Assam kiba shong illegal ha kitu ki lum pynthor. Ba da long ba lah, dei ban lah beit hi ba kane ka sorkar ka dei ban weng noh ïa kitu ki police Assam kiba sah ki aiñ hangto. Te kaba ar pat te ngi dei ban ïoh ban rep ban riang da kaba suk mo. Te tang pat. Hooid, kata ruh ka donkam kein ba ki police, ka sorkar ka dei ban ai ïa ngi ïa ki police, ïa ki lad jingïada kiba khlaiñ mo, namar katkum ba nga ïohi mynta kane ka sor, kitei ki police kiba sah, kiba shong hangtei haduh mynta nga i kim, ka tlot ka jingïada. Te ngi kum ki nongrep ruh ngim nud ban leit rep, ngi dap da ka jingtieng mo haba ngi leit rep, ngi leit riang shatu. Te kyrpad kein ïa ka sorkar ba kan ai da ki lad jingïada kiba kham khlaiñ. To ka mynta ka por jong phi dei ka por rep phi tu ïa phi ïa mynta ka por ïa. Mynta te ka la dei ka por ba ngin rep ngin riang ba ngin thung kba te haduh mynta ha ka jaka mynta ngi la dei ban sdang noh ban thung kba te tang ban puh ruh lyngkha ruh ki briew jong ngi kim pat ïoh te ka la long ka jingduh kein kaba khraw ïa ngi kum ki nongrep. Ngi wan shane tang na ka daw ba ngim ïoh rep, ba ngim ïoh ban rep. Ki khun jong ngi kim im khlem ka rep. Namar ngi ki nongkyndong ngi trei tang da ka rep. Hangta ngi ïoh ja ki khun ki kti jong ngi. Kaba nyngkong hi ngi wan shane ngi kwah ïa ka sorkar ba kan weng noh ïa kitu ki police Assam ba sah mardor ha pynthor Lapangap. Ka dei ka area jong ka Lapangap, ym dei jong ka Assam. Nangta ngi kwah ruh ba ka sorkar ba kan weng noh ïa u GPS line ba draw da ka Karbi. Hadien ba la dep, kumno ban ong, hadien ba la dep bhah ïa u pud u sam, hangta kein kin ïoh ka lad ban pruid ïa uta u GPS line. Bad ruh hadien ba la dep bhah sam ïa u pud u ang, hangta kein kito ki police na ka Assam ki long ban shong hangto, ban sah hangto ne ki Meghalaya ne. Hadien ba la dep pynbeit ïa u pud u sam, hangta kein ki don ka hok. Ïa mynta hi kim don ka hok. Ka don ka hok, don tang ka jong ka Lapangap, ym dei ruh jong no jong no ruh. Haduh mynta ka don beit ka jinghuri hura. Man ki por ngi mut ban leit rep, tang ba ynda ngi la poi sha lyngkha ngi hap ban leit phai thylli. Ngim lah ban rep. Ki police Assam ki wan bad ki beh ïa ngi. Ha ryngkat ki nong Karbi ruh ki wan. Ki pyndonkam da ka jri sha sim. Nangta ngi mut ban ïa shah mo, tang ba ki don pat ki police Assam. Bad ka police Assam ruh ka ong ïa ngi, hato phim don ki nongïasaid, hato phim don ki nongïada ïaker ïa phi? Te ngi kein ngi kut lad. Ngim nang shuh ban ong kumno kumno ruh. To ngi shu sngap namar ka sorkar hi ka leh beiñ bad ka ïehbeiñ ïa ngi. Ta ka daw ngi ruh ngim hun ka mynsiem ban shong ha ïing. Kumta ngi wan shane ban pynsngew ka sorkar. To ka sorkar ka mut ban pynim ne ka rai pynïap ïa ngi. Tang kata hi ngi kwah. Ka ne government hi ka long ba ki la ai ka assurance sha ngi mynne. Ha kaba ki ong ba naduh lashai ka sngi kin phah ïa kita ki pulit kham bun shane sha jaka rep. Bad ngi la dawa ruh na ka liang ka seng ba kam dei tang ban phah ïa kita ki pulit sha jaka rep tang mynsngi. Namar ba phi, kumba phi tip ba mynsngi ki nongrep jong ngi ki leit rep. Bad mynmiet pat kita ki nong Karbi lyngba jingïarap jong pulit Assam ki leit pynpra, ki leit pynjulor ïa ki rep, ïa ki jhur, ïa ki kba ba ki thung ba ki rep shatei. Te bad sa kawei ruh ngi la dawa na sorkar ba kan shift noh, ne kan kynriah noh ïa kato ka temporary camp kaba don hapoh shnong Lapangap, ha kaba phi ïohi ba ki pulit ki sah hapoh kato ka ïing dorbar shnong, kato kaba ym long ïahap namar ba ki pulit hi ki dei ban sah beit ha kato ka lyngkha, kato lum ba ki pulit Assam ruh ki ïa buh ïa kato ka temporary camp jong ki. Te kita ki dei kiei kiei kiba ngi pynsngew sha sorkar, sorkar ruh ka la mynjur ïa kata, bad ka ong ba lashai ka sngi kan sa phah ïa kita ki pulit kham bun shatei shapoh Lapangap, bad hangto pat kin sa, ha kine hi ki sngi kin sa shift noh ïa kato ka temporary camp kaba don hapoh shnong Lapangap sha kato ka jaka rep. Ka curfew hi ka long kumne ba namar ka jingshah pynjulor ki mar rep jong ki nongshong shnong jong Lapangap mynmiet, namar mynsngi ki leit rep, mynmiet pat shah pynjulor. Kata ka daw ngi la ai jingmut ba lada ka long kaba lah, ba kin ai ka curfew mynmiet, khnang ba kitei ki briew napoh Karbi kim lah ban wan tur sha kato ka jaka rep. Bad ngi la dawa ruh na ka sorkar ba kata ka night curfew kam dei pat ban ktah ïa ki nongshong shnong jong ka Lapangap kiba shong ba sah hapoh shnong Lapangap. Namar kumba phi tip hi ba ka jingshah pynjulor ki mar rep, ki jhur kba ka dei hangto hapoh pynthor, ym dei hapoh shnong Lapangap. Ki ong ba lashai ei kin sa ïakren bad ka sorkar Assam. Lada kine ki dang ïai jia, ki dang ïai long, kine ka liang ka sorkar ka ong ba kim banse ban ai noh da ka night curfew.